kum gajing ai men semi ke samla pule bat ban punslur bakin jet eklanti bakin poi ka thong ju gajing em ka Seng Kynthei Nongjri Umsohlang men ka si ka praterik wiayong kala Pynlong ka program aji kai ka bala tep kum ka career guidance come awareness program and civic sen ya ka bala Pynlong ha Nongjri Presbyterian Secondary School Nongjri ka jing thumu ju ka Seng Kynthei Nongjri Umsohlang ban Pynlong ka program aji kai ka long ban punslur ke samla bakin tep bat ban yaj ka ta ka linti ban poi ka thong ju gajing em Hagani ka program aji kai la wan ban aji kai bat pensyai la ne resource person da ba pernai mar banyang ba dairu officer sarkar bla song thai kumu deputy director hakatna DIPR haga jero rangkat ba bijaranya assistant director information and public relations Shillong kinong kit kam ka Seng Kynthei Nongjri Umsohlang ki bukan thop ka kong ti so tun president ka kong ridalin sang diar secretary ka kong pi khong be headmistress Nongjri Presbyterian Secondary School ki khna school bat kiwe de ba pernai mar banyang kumu resource person ulai ka jingkran bat jingpen syai halor ki benta ba per jong ka jingya inti ka jingem bat ulai men simru I khna school ba ki dei ban long kita ki batrish dom bat bandon ni ka jing angnut ka jingem namar klem ka jing angnut bat ka jing trish dom kinom la ban poi ka thong jong ka jing job ka jingem jong ki progress through life advancement in professional occupation ka career ka bomut ka jingya Kecil jumpi jingan kiri jumpi ha kecil ha bide ha kam jam ala kam ni ki kita yu kali ba bidinja kaba be well sumul ba tu ta mo kai ha ko ni no I thong ni ba ki mu ye ni ba dinja ha ni ka koi ma ka dictionary ko ba on the website dictionary ko one's life work or employment the course of progress of one's life or life work. Apa mo? Kaki kasar jombi cina tajim, na? Lagi kakamai gaji jombi, employment, kakam kajam jombi, ban kajingnya peteng jombi benang kio jombi mana sini kata kio na karya. Kaliang ka Seng Kynthei Nongjri Umsohlang ka jingtmu ka bakong san ba ni Pynlong ya kan ya ka program kalong namar ba nakabenta ka bah kamya jong ki khun ki jengi te kaden ro ka jingtmu nakabenta ki khun jengi haba ki lecture school ki dan kam bandan bat kata ka jingtmu ka bah nakabenta jong ki hi amba kin sulet lemu anda kila poi sigi kelas ki bakam he bakin dan kata jing tumu ba hakano ka kalan ka ba maki ki dan te kin dan ba tang ka we ki jing mot amba kin yu i ya we le da kum we but lang but keneng ya ketua sap baki dan ya la jang pat kin penduk na dan rai ki dan kamban ya ketua sap ba meki ki dan de kin ban kin penne ya ketua sap jang la jang bakin penroi ya ketua sap jang la jang na kata ka daw ngi kum ki kemi jang ka Nongjri Umsohlang ngi kwa ban Pynlong ya kan ka program namar ba ha ko we ka bentaro kum mengi ki kemi namar bangi de na nong kendong ngim das nguthu thante ya kan ka jing koridor jang jing pule teng ha ba ki khun jang ki le school ki la poi ki kabdan ki bakam he ki kelas ki bakam he ngi tenyen jubor ya ki lada ki khun jang ki mla ya kata ka ba mengi ki kemi ki pangi kwa te ki khun ngi dom ngi sho ya ki te da ka bangi ai kum kane ngi khat kum kane ka awareness program kala ban pen sngouthu yaki ba ki khun ki dei ban sngouthu ya ka to ka kerdan jengki la ki la ha kano ka kerdan pule la ki la ban le seki ban pule ya ka science la ne ya ka arts ne la ki la ban da ki la pas tu ki la ban sim da ki no ki la ki linti omba habangi la pas ki kerdan ba pher bangin kmilinti than tang ya ka kam sarkaro kolong ka be la ka banta jingi te ngi de bandan kata ke jingmut ka bas kamba habangi la pule ngi de ban ya ka to ka sap ka bangi dan ngi de ban pendan kam la ka long hakino ki sap ki bangi dan la ka long kum ban trai mystery ru kadan kamban habdan kata ka jing ka training ka bebeang langit trai kum ki designer langit trai kum ki kino ki jing trai ki bangi trai la kalong hakalan ka syat ka tiu la kalong
Hakan ko no kalain ka ba ngi dan kasap ban trai ngi dan kamban pentibet ya lade ban na ka ban ta ka jing baha ka jing em lawe jing ki kon bikti